15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hakapor karwai wajib tamman step ka arpandai dari jembang arsa pun riau harangkar uslap kalawan Paswut ka air Langthari hagi benta ka Sohīong bat ki Thaiñ bamarjan kat kumpi video bela ring de ki pait ba lai i ba ka air Langthari la kentengi ki tin Sop-Īing bat ki Plastik si Suiñ lai i ba ka bor ka te air Langthari ka shirkai hadu ka kata ba hadu ba pelaj ka ni ka khubor kiladan ki jing pente bas ngodon bang ba amdan ki jing jaba sngosi ne jing man saupat ya ki nong shnong Ana. Boleh tak kena nombor kursi. Boleh nombor. Hah? Boleh tak kena nombor kursi. Tôi có suy nghĩ thế, tôi bảo anh làm được. Kita tadi. Abel. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya